Saisian ni kapor ka mentang adap da ke jingkemen da ke jing sungu yu blai mangi don pat ya ke ni ke jing pla ha ke ni ke tayo ka bementa but ke ni ke jing pla kawan na po Giant Hills but kawan ru na ke ying ke jong i kong tip mi but ke ni ka jing pla ke ni ke jing thu ke jong i ka pen pau but ka pen scam ru ba ka jing pen khia ka dang don hadu menta bun ki priu ki ong ba ke jing pen khia ka dei tang ha ka por ke jong Jisu ne ka por ki apostol kam dei shu hakani ka por ke jongi renga kwa banong ifi bau new try bangi shakri de ujo menen menta shadoki bam jukot balada ule men shwa unle mentaru bau nang yai le ru agi sngi ki banangwan ujisu bangi shakri umde ujisu bala yap bala pot halom jingtap ujisu bangi shakri de try ubala yap bat uba sa lai sngi lai mit aglom jingtap baraga sngi ka balai umi ipat baru umi ipat haga bor haga buram baru im hado ni ka khlipmat kasulong no ba ka khmat ka bagen jamin sim ka jongi ka kadum lani bu bleum sim la play ta ka khmat ka jongi bangin yu i ba u dan da u play ki khmat bagen jamin sim ka jongi ngin yu i ba u jisu udan hang ni hi ba udan ru hakita ki ba pediang yu udan hapo ka donot ka jongki ban nga aingu yu blay bahagane ka sni ikong tip mi in ya tho kumno ba utra open khia ya gane ka khon ka jongi i ri lana ngin ya snap ya gane ka jing pla hagane ka por ka menta Kerteng jonga rei tip mi phawa sa sha panaler joy ten ngai ngo u blain ma baula le ga kamba ini khon jonga la pen khia ai ne do men shuai dona pedanga ka di sitom ngalawat bon gilat ban lai pha sumari i andrai kamera ai ro ngala persyang na gibai doktor si gibai ngala lai long bon gi doctor rom mirap ai do anda ka arpau alter nai Oktober no sunam arpau wai ngala lai pe how to doktor senrang warjri u anginga ban sumar ni kon jangan mari dan jing pangau hat dan tliwo tau hat bad ha kata kapor nga angi tai doktor hado kan no doktor ban lut akata ka jing sumari ang tang ban sumar silak prapel ngong ni ngan le kom no ngam don pisa te ngai lai phai si yeng ngadap kata ka ban sem de jing singau nang sho ban batai namang ngam don pisa hadin ang ta nga ngalaking ka khle ngalai sto ngalai ban wat pisa tim nang no ngan ya pisa ban pha sumari ni kon ban nang ta nga phone pastor ngong pastor ban duai lem no ban thai ni kon namar idan jing pang kom ta ngalai tho i pastor ban i kloi ban duai nga hadin nang ta anda ngalai le dikiri investment ro ki ang tang hi hospital sarkar ang ta super care kimla ban yarab de kategori investment dengan lai cepat negram ngamul lai cepat negram hau benai khat ar Desember ki ang nai lai neu Desember namar bon ki doktor ki sim ki lai chuti nang ta anda hau neu snem ar pau ar lai terek jong benai Januari ngalai cha negram anda po negram ki doktor ki ang le biang ki tes ini kon ngalai le hakat jo hi kasing ya kita gi report ya kita baro kita gi report ki bela dep test ini kon bad andeng le pen i report how to doktor ong nga dan kam le ai kong ini kon ila khia hakat ka por ang kum no kum ta ngasu kenyo ang ni kum no kum ta ba lai pe ke ni report ka por ha ka arpau alter jong Oktober ngal lai lami utoi doktor ang ban pha sumar na ini kon dan kata ka por ng ini kon pe kon ngam dan pisa ban pha sumar phi rai blai ulai hinga de ka jing pen khia mai hinga de ka pisa ulai de ka jing pen khia do kata ka por ngi ngong yo to doktor kum no doktor kan sudi na tangki dewai wang dan kam di dewai dan kam ai ro ila khia ngai ngoi u blena do kata kapor ga mi no pa ni grem ngasngau ba ngala sngau kum ba nang batai sho kata jing kemen an denga pa hiye nga puson
ang phone gini gihaman ng phone situ ang ki ang nga ay ngo ublay na marbo ublay lo lai kamba tengah ngaji ba da do kata hi kasina do kata kalai ter jong du January ila kia im ju ot show ya kata jimpang hado hagane hi hagane bunai bladeb ila ngala not ban pha ban like school like NCC ro ngala sya be in like na marba kata jimpang gam dan show ai ngoi hoblai sibon ki ai ki kamba ki bo blai u jupasia hanga dan hagapor ba ini ikon ini berit idang don nang laisnem de kawan kata jing so ya nga wan kata jing so kansan kata jing so ban thia ro ne ban chuyeng ro ne nga supet ba nang ne sto nang to anda la lai shim de wai no doktor han he jani yeng ong ni pi hab lai hospital lai anda lai hospital poi hospital kita ke doktor ong tip syo balai pilong gumne kila pen mi nga syo wai pat ke kamera dan hagapor bagi bo inga sitang ani ngaperkat marwai ngaperkat ngong balai ba hakmat ki doktor ro ngam dan jingkermen syo ngate ngagi ni ikon jong asaw ngam kuapan iki tangke tai ngong yu balai anda tang sipang lawan i doktor yang manu bedan mepi ngong dan ki peradan situ ki bon tigi kat anda tahu doktor wanita perajung hai bei ang lempen kloi ban sumar ini la ban do na mar bau dan tau si sula kan blop tau sis telada tau si supai te mut ngalayap hi te word ki le na ki ya parong no enga sepo operation theater tang sudah ladep hiu po janga ki hakapor bagi mod ban shimi tau sis hang tau taina tau sis te ngai batai kan ni ro dai ka kamba jong bulai bo bulai udang ko enga bangan ya ban pa gini ikon jonga mar gidang ren kidang don kam ya ka jing pa jonga ka kimi tengah ingo sia yo bulai na maru lele ki ka sipon ki kamba ki ba ulele lu isina yenga wala ngalong nang pop ro bulai isin ai ngang ingo sia yo bulai wat ngedua nga kerpat ipiro pinang ni yai duai nega benta jonga bat ke ying jonga begini ikon ba bangan la ban syakri ublai hoy pun sien ngam dai ka balla ban le iki kam ki jong u ban syakri u rai ublai umpai je kata u ngap ye ka bangaong kumbo ublai le iki kamba aga jing jonga le ipiro kumjo ublai syubun phim ngej bầu trai đang lệ cái cam bạ bạn ngej là đập pang shitom phi don cái jing lệ cái jim cái trong phi cùng bầu trai là lệ cái cam bạ nằm tại rilana lệ cái cam bạ rồi cái jim cái trong phi nghĩ là là trong cái khmat nghĩ điều snow trong cái score nghĩ đây hay sao cũng no ba cái này khna cái lapang bạn cũng no bầu trai là pen kia nghĩ đây bạn ngã quá bên ông phi là đa phi quá bên ý cái cam bạ phiên ý bệnh nằm ở nơi utrai bằng nghĩ shakri utrai ubala bên lệ cái cam bạ sung hết bệnh nằm ở cái babel cái ông người ta klem cái jing hết mla bên pensou bhai ublay là phi hết ublay usung bha bạn habo ublay usung bha phiên ý cái jing lệ bha cái jong ublay ha cái jing cái jong phi là phi pang là sou dan apreng phi pang cancer cái này cái port dan apreng phi pang cái jing long kan thai cái jong phi dan apreng jong phi pang cái jing pang cái syukulon bệnh cái shabayat karena ke jingpang epilepsy ke jingpang ring utrai ker khu ya fi pen khia ya fi don khon jong phi bla ha po ding ha po la de ban yap bon sin fi sngo si pla lech shi doktor ki ba per fi la lech shi nong knya fi la lech lu shabaro kat bagi breu ki thu ya fi ne ki batai ya fi I khon je fi pa dio jipet khia nga kwa ba dong fi ne ke ski bagi shakri ne utrai ubala ban le ki kamba ki bork so ki bork krai ki bojing dom ki bor baman ki bate ki bakom ya phi ya ka yeng ke jong phi la ne ki khon ki ti ke jong phi ne ki kam ki jam ki jong phi ha ba phi kren ha ga gerteng ke jong jisu pin yo I ya ka jing pelat ha ba phi nget ha ga gerteng ke jong jisu pin I ya ka kamba ne try bangi shakri ude try jo ki kamba bar udang le hadu menta la phi nget pin I ka kamba ke jong blai phi pang ke jing pang ka bakum no
Ngasngo ni kapor dan apring jong fi pang ba shmi sap ni kikti. Shmi sabat. Pidan ke jing klit wa ka klik ke jong fi bagi doktor gi ong ba ka don ka pelengwi ka klik. Re kwa ba dong fi ka ni ka sngi. Ba trai ula ban le ya kata. Kata ka peleng yu kata khmat ke jong blai. Kwa ba dong fi. Mdani ai ru em ka ba badu blai. Ngada dua ban dua nam ta jong fi ka ni ka por nga nget bo tra un le ke kamba ha ke jing em ke jong fi kom ba le na ka banta irila na un le ru kum ju ya fi ka ni ka sngi ha fi i ka testimony na ka tayo ngi ai ngo yu blai bangi yo i ni ki testimonies bangi nget ng nang yo shu i jing pla ki tayo ki sngi ki banangwan na ru blai jungi sange no ban le ke kamba udai blai kamba man la ka tayo ngi ai ngo yu blai nam ta kata ngini dua ka ni ka por ka manta nget ka ni ka tayo ka bansawan ka de ka kamba na ka manta jong fi ya ka va finyo ban fla na ka ni ka platform ya ka ba finya tho ya ka ka ba blai ule ha ka jing em ka jong fi ngasngo pila up kmi ya ka miracle ka jong blai rim pat ja do manta ngasngo ba next in line ka de ka jong fi ka ban bot ka de ka jong fi manta ngasngo ba pi dei ma pi ba blai ule ka kamba ka ni ka tayo ka banwan ban nget utrain ka khu nget utrain ule ka kamba ngini dua ka ni ka por manta try ni ka por nga ai ngo yeme ma deu blai jo ki kamba try mala pen khia shibon ki breu ko try mala pen khia ru try o yang ni ka khon ke jama rilana ngi sngongo try yo to hat jo i ka mala pen khia ngi sngongo try ba ka kamba ka mala le try o ki breu ki mala an re hamme ki baro ki long ki bala do breu ka long ka bamla ong ka tin jame re ha blai ki baro ki long ki bala ngi ai ngo ba me pon pau ka jingla ka jome ma me deu try blai halor ka do baro mdan ka ka bamla bat me me deu blai ko konrat jong ki kamba ngadwai baka kamba ke jeme kan jaro tra ki khon jeme don preng ki pang shitom kan ka por don preng jofi ki ba pang gastric ra ke ti ki jofi ne ka por ka so ka thar ka ni ka gastric ka pen jinjar ya pi ka khpo jo pi ka kiu shadam ka kiu ka terpeng ha ka kerteng ka jong jiso kan ka sngi kan ka gastric kan do kan dam ka khpo jong fi ka met jong fi kan long normal ha ka kerteng ka jong jisu bana nasret hallelujah hallelujah ngada duai kena ke jingpang ke rendang ke jongfi kan sange no hakane ke sngi ke bamenta dan pring jongfi dan jingpang spondylitis utra men khia itu spine jongfi bangange ki ong bakadai slip disc ke ba pilalat ne dan ke jingpang ada nget agane ke sngi du slip disc number 2 ngasngo bo try ong no slip disc number 2 jongfi un khia hakane ke clip mat ke bamenta ha ke kerteng ke jong jisu hallelujah ngada doai ngada gerku ngada nget bahaga kerteng ujisu ini i ka kamba ka bo bleu le aga jing jong fi ka jing pang ka ba kumno ka jing shitam ka ba kumno pidan haga de ka si ka jing pang paro ka do ka dam haga kerteng ujisu jige jinjar boro ka jing em ki kenria no namal ngidon utrai ubalong ka jubab ya ka jing em ka jongi utrai ujubab fi ka sngi fila up la bon sngi la bon snam utrai le ka kamba ngasngo menta ka sngi ka de ka sngi jong ka jing pen khia bo bleu upelat ya fi bo bleu le ki kamba hallelujah ngi ai ka brom ka jingo shme try le ki kamba ha ga ne ga sngi ta ka pelengwi bena klik jong fi kala do kala dam kanum tha kanum pang finum or finum ka lunch na do menta ka sngi utau thyroid long normal ka ta ka shini ka long normal ka ta ka bp ka long normal ha ga teng jisu ubana nazret hallelujah if you don't have to do jing yap ro fil apang ki doktor ki la surrender ki mla shu ban sumarifi nget fin klein fin kia finom yap en refin im ba fin yo ban plai ke jing le bha ke jong blai ke jing le ke jong blai ke fin yo pla hallelujah fin yo ban yato fin yo ban sakhi ke ha ga kerteng jisu nga dwai nga ka khu fi wei pui baro amen amen utrau nang ka khu unang le ki kamba pedang ya ka kamba ke jong blai pedang nga snow ka bangila dwai jing per slek ke jong blai ka toi ke jing pen khia ke jong blai ka toi but fi yo khia ha ga ka por blai ka khu fi ku blai shi bon in ai ngo in ai ka buram show blai amen amen